Sesisin pat kublai ye fi baro pidang ye pe ye ke khubor jong u Mawphor. Habagin ya cha prang bat ke khubor hagani ka por tungin ye pe ye kimat ki bakongsan jong ke khubor kumne. Penbana ka sarkar ya ki kendon set slong ya ki nongpang covid balong symptomatic but asymptomatic. Lapalat life husin ngala sha test covid ong u deputy CM. Kentu jur ye ki samla khatsan hadu khat prasnem man ai tika. Hapdeng ke klam on ya bank gara kedap san posnem ke jylla Meghalaya tangba on omsha bun brio hadu ka arpusau terik ke lalengkon la penjelan ya ka shuti telang ki skul ong umentri katnat puli puci da ke AK-47 bat pistol 9mm lute ki runner hadu arlak tam na ka petrol pom hari boy haringkat ki ummat benot ai kublai khadu ki patba ke jylla ya ba nil nongkenri la plai patba ya ka kot ka jing senang ka hema langrin hadu ka por unang te sing sim yong te ka bangi kerpa tolong ba itu ki bawat nabar in hak bania training kat pat government bat kani ki jing le ka jumi kalong nak ka mata ka jing bit jing biang bang ong ip jong ki pai ba nong sok snong ha ka jela jumi ba kan lai kan ko do ka jing sapriang jong une ucita te nang ta ka ba susu ni kren sipan kanika kabangi og karantin home isolation dan karantin kaba baru nilai tip kabangi jylla mentala arsnet ya kitu kiba lab test naman menta pi uniu kenyang jimpan kum balong ni menta kiba bun belum asymptomatic kibam don kan kono ki jingpang kibam don kono ka jing snow bayong kle akamet ka phat jogi but kidon pat ki belong symptomatic iba snow pang iba snow shit ka met lane snow pang tha ka kle lane jerho te ni ka bangi advice na kalian government kolong snow bha kham tam ek itu ki balong symptomatic bakin snow bha bat test dalade ha kitu di center ki bilabuk na bilang sarkar bantip la pilong positif ni pilong positif bandia kata kalau ni kerpat yang pro ari ki asymptomatic punjuru asymptomatic to lada pro ar ki di group ki yo positif be it symptomatic be it asymptomatic ya ki symptomatic kamu ke badon ketuka beladon lapa ka sign ba kiyo ya ke temperature dan ke jerho dan ikum ni tai te kitu kila man isolate kila di halaka jong kayi kaset na kamenta nyusi bagin syong batru ka health department ka sa monitor ya ka health joki on daily basis but kumjuru yang ini ke asymptomatic kiba let's say ni test yo positif yakini ni advice sansni ba in isolate ya lagi isolate no lagi sansni but ka health department kan monitor ya ka kuat ka kia ka joki but hadin nangta hadin jong kata kilalong free but play kata bangun kala jem betul bejintang nakai now new covid-19 but kani kade ka protokol ka bala issue na kalian jo ka Ministry of Health but kumjuru na kalian jong ka WHO. Recently I tested, it should not less than I think 31 or 32 times. Still, senior officers, even the ministers, they still in the in the holiday mood. So most of them they have not come to office. And I'm telling you, we are the responsible people. In the secretariat or outside the secretariat. So when I say that, the moment among us, if they happens to get positive, means immediately the circulation is made. And once the circulation is made, we already knew what steps to be done. So therefore, we don't have any hesitation to tell you. That's what I'm telling you. First example is me. So I already done, and till now also, of course, my mass is very regular. I can shake hands with you, and we also maintain our
distance with all of you for safety. Bakin snow ha nadu khasan stem siso. Bakin snow ha ban it kia daladi lagi nak mentaban ai ya kena ke injection dan ke vaccination kami om ha kini kisni iban pan. Hadir mi ya keren ma punya buon ke Dari siapa lah kumrung nama arfui terik kedeka jingdap sanpos nem ke jylla ke jong tingi ya sim ni karai bala long sekumnu ke celebration ya ke jingdap sanpos nem ngin haban ya sikar state level district level ngin haban ya tang baya kata ngi ai ke direction saya chief secretary kumju segi deputy commissioner skin walk out ba kanung riski bat kanung ba buat beriu palat kat kum ke jing pet joki ba kanung don kanung ke infection kanung ke jing ma kanung ke jing spread lada jia ba ni celebrate ya kaneka jing dap sampos tem juga jylla ka jongi haka arbu itu ti kita berkait ni IT hapo i chief secretary bat kumju rapo jong i deputy commissioner next week in session ngin sepen benai ke detail parok narong sino Ka Sarkar Jylla lengba Menteri Katanat Puli Putih ke Jylla uba la kemen rembui kala pentip banamar ke jingpur jong ke jingpang Omicron ya ka syuti tlang jong ki skul la penjelan biang syaka arpu sau terik ukula lengkon arajar arpu ar ha ka jing shisha ka Sarkar kala bu babaro ki skul kin kunno ke syuti tlang hadu ke shibau terik menta ubnai bat ha ubnai rempang pat kin penlong ya ke eksamen kiu kelas ulong pat na ga benta kiwe pat ke jing don kam ka Sarkar ke shania ha ki bor penya school but ki managing committee jong ki school banle ya ka bodon kam. See, it is not a question of COVID, it's not a question of anything. We are reviewing the situation as it is. And if you remember that we have already issued a notification that we leave to the managing committee, district administration to take necessary action as and when there is needed. But regarding the winter vacation, which are supposed to be over on the 10th of January, so we are extending it till 24th of Jan. Whatever we plan, so it is always go ahead of us. So, but as I said, nobody could help you. It is you yourself. So vaccination is very, very important. And I'm very happy that the government of India has released the vaccine for the 15 to 18 years of age, which is the critical age, especially for the student of community. So I wish and I urge all the students to take, who have attained the age of 15, to take the vaccine. And I call upon the parents to urge their children to take this vaccine, because vaccine prevent, protect, and also empower our immune system so that we could fight any external factor, virus. It is too premature for me to say anything right now, because we are, as I said, that we are alive to the situation. We are looking at it, but as I said before, it is not very easy for us to take the general decision all over the state, because we have to realize the fact that loss of economy is one thing, loss of economic livelihood is other thing, but loss of the student is far have more implication than any other thing. So for me, it is we have to take a decision at the micro level, not macro level. So we will see, but as I hope that with the cooperation of the people, with the cooperation of the parents, with the cooperation of the student community, we will able to see that our classroom is safe, our education system is safe from all these external factors.
ha ka jinglute ka ba im pek pek ka wei ka petrol pump ka bala tip ka teng kum ka highway carrier refining center ka badona khat sau mile hajan jo ka banihan kala sha lute hadu kum ba ar point sign lang ha ki break bomla ban itho ki balawan rangkat ki atiar ban lute ya ka te ka petrol pump ketika jingjia kalajia hanen ka sngi ka nyau truk u kula lengkot araja ar hakapor kumba sanchitenge e janmit long ba ketika petrol pump kade bala long try da ba pol casing nongrum but ucl setia ki bana shilong laong ba keteki runa kide ki blacking atiar bhai lade but ra ru ye ki tiar pen trim kumka AK-47 rifle ba ka wei ka 9mm pistol kini ki bri kubumla ban itho kilawan da ka pulsa ka basaw badru ka bai ka payong na kaliang jong ki pulit marisin yo jingtip halo kani gi jingjia kilale ru bran shakate ki jaka katkum ka jingtip balayo laong ba wei ubri ubara ya ka AK-47 rifle bad wei pan ura ya ka tiar siat ka barin kilarung chapo ka cabin jong manager jong ka petrol pump but pan ya kan locker kumta wei na ki ularung shaka locker but shimru ya ka pisa ka ba hadu arlak stenge ye kat ba kini kiruna kilami no ban phet na kani ka jaka kilayo iru ya wei na unong tre jong ka petrol pump ba udang wan ra pisa but kilapan abi u da ka tiar siat but ya kani ka pisaru kila luti lang hanin kani kini kiruna kila phet no shakitan jong ka sunapur asam da ka bike jong ki haka bai dei bat kani ka jingjia nagi borpnia jong ka petrol pump kila ai ya ki ijahar mador shaki पुलिस जong का बर्निहान और हम लोग दिन में मशीन ठीक करा रहे थे जो अंडरग्राउंड मोटर होता है उसको हम लोग ठीक करा रहे थे तो ठीक कराने के बाद 5:30 बजे ये सारा ठीक ठाक होके हम लोग ऑफिस में बैठे मतलब 3 आदमी एक ये था और एक और है मेरा कैशियर वो बैठा था हम लोग काम कर रहे थे तो 5:38 से ठीक इस पॉइंट से गाड़ी आया और यू टर्न लिया यहाँ पे और लेके वो लोग रुका जो AK-47 था एक का ऐसे उसके ऊपर एक प्लास्टिक का कवर रखा था बोरा बोलते हैं वो रखा हुआ था बोरा को गिरा दिया और लेके निकला अंदर मतलब घुसा और लात मारा दरवाजे में लात मार के बोला कितना कहाँ पैसा है वो बताओ तो हम लोगों मतलब ड्रॉर खोल दिया दूसरा जो लड़का था उसके हाथ में पिस्टल था उसके बैग था और वो फिर सारा निकाल के अपने बैग में रख लिया और उसके बाद पूछा कि कितना ही सेल है हम बोले दिन भर तो आज पंप बंद था हमारा उधारी का सेल होता है कितना लूटा कल पैसा 2 से 2.5 के बीच में 2 लाख से 2.5 लाख के बीच में लैंग्वेज तो देखिए लोकल ही लगा मतलब लोकल आदमी जैसे हिंदी मिक्स करके बोलता है तो उस टाइप से हिंदी और क्या लैंग्वेज मिक्स किया हाँ मैंने वो पूछा कि बाकी पैसा कहाँ है इतना सेल दिखाओ मैंने बोला सेल तो इतना ही है हमारा सेल आज दिन भर बंद था अब उसको क्रेडिट स्लिप मैंने बोला क्रेडिट हमारा होता है बोलता क्या क्रेडिट हम बोले उधार ऐसे बोला तो उसके बाद कहाँ भागा उसके बाद वो दूसरे मतलब एक और मशीन से हमारा वो था स्टाफ वो कैश गिनती करके वो देखा नहीं कि अंदर हो क्या रहा है और उस पर कोई ध्यान ही नहीं दिया कि अंदर मतलब बड़ी एक मतलब नॉर्मल तरीके से अंदर दोनों घुसे और AK-47 कोई देखा भी तो वो सोचा कि कोई आया होगा VIP बाथरूम का चाबी वो भी लेने आया होगा या ऐसा कुछ करके और वो जब मतलब पीछे जो AK-47 था उसने पिस्टल वाले को बोला वो देखो पैसा लेके आ रहा है बाहर से उसका छीनो वो गया और उसके पेट पे पिस्टल लेके और वहाँ से बाहर से भी वो 50,000 जो लेके आ रहा था वो भी उससे ले लिया और वहाँ से फिर निकला और एग्जिट मतलब वहाँ पे गया अब वहाँ से किधर गया ये नहीं हम कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हो पाया क्या गाड़ी से आया पल्सर से आया बाइक पल्सर बाइक तो रात को पुलिस आई सब कुछ किया पुलिस ने पेन ड्राइव भी दिया है वो बोला है कि 10 दिन का हमारा पिछला मतलब 1 तारीख से लेके और अभी तक जितना भी है ka jylla ha ka ski sa jan kala ai khublei khadu yo ba nil nong kenri unong seng ye ka kanuhun ruai ba pau nam na ka jylla balatip kum ka shilong shamba choir kumman shukda u hangne u ba nil u lakhla no ha ka singi balang ha mumbai hajin ka jingshi tom ka balabad ye u kum ba khatu ka Mawphor ha ka ni ka jingle buram ba khadu ki pai ba kimla ban kun ye ki ummat namar dei tangu ni urang ba ubalara ay ka kerteng jong ka Meghalaya ha ka rensan jong kaput katem jong kari India
Uba nil nonggenri udai uwe nagi nong tem piano betebit tam ba ka megalia kala penmi. Hapo ka jingalam jong u ka chilong chamba kwaya kala pau namba namar kala yo manli ruai kylleng ki jaka hapo kari watchaba ri ru kumjo. Ka kwayar kala pau namba ha usnem ara jashipau hadin bakalayo ra ya ka nam lado ha ka India Got Talent. Uba nil udi ukon jong iba Scott menteri barim ka sorka jylla. Uba nil ulayo ban pediang ya ka kusnam Padma Shri haus nem araja khatsan. Kajing klat no jong uba nil kalalong ka jingdo ka bakrau om tangi ka chilong shamba kwaya ya ka yeng kasem hre khamtam ka jylla bat karihi baro ka we amma ba ulong de shisha unong tem bat unong ilam ubatibit jong ka kwaya kabalara ya ka nam bat ka burom jong ka jylla bat karihi baro ka we hoj omla ban len ba uba nil udalong uwe na uklur uba a ke jingkermen syaki samla bat syaki tu ki badang khedang san hapo ka jylla ki ba be ya ka ban pentibit ilade hakakam ruai bat ka kamtem usiem jong ka himalang rin sim ship upa em nang te sing sim yong menda ka sngi ka nyau chung ukula lengkot ahaja ar puar ulayo ban plaj pai ba ya ka we ka kot sa jingken mau ni ka kot history jong ka himalang rin ka bagerteng ka jing sedang ka himalang rin nado ki por unang te sing sim yong bala tho dau ba Daniel Stone lengdo umuktia jong ka Supreme Court ha ka jinga lang ka long ha ka shnong plang di loin Southwest Khas Hills District la ban kedau ba katika kon bala dep ban tho ka long ru ka kon ka banengkong ban tho ai shapang ka himalang rin bat kan salong ru ka jingarap shibon ban ajing tip bat ban ajing shai ya ki long din haki por ki ban langwan kanika kot ka pen kemen ye ki babon ki men sem khamtam ye ki be ban lum jing tip ya ka bala le ne ka history ha kanika kot lai tho ru ba nang no lawan bat kumno ki poi ban long kumne hado kanika pateng ka ba ki long menta upa em nang te sings em yong habakren ha ka jingalang ulapan pau ka jing ai khublei bakerpang ne ka bentau ba Daniel lengdo nonglait ubala tracy tom bawat ha ipor i balengkot ulayo ban penwandur ha ka rukom ka badai ban tho ya ka nikakat history jong ka himalang rin baro ka we namar kata ula ai khublei kerpang ne ka benta ki pai ba jong ka himalang rin baro ka we bakin yai long ki bia trailang ha ki por baro knang ba onla ban pentelun ye ki kam ha ka rukom ka badai haba kren phang jong ka kot na ka liang jong unong tho ula ban rap ru ba nado ka por jong ki phareng ka hima ka ladon ye ka riti jong ka jingle aniam le rukom ha ka knya ka khriam bat ha ka por jong ubor bas em ki la jano habagi pharing ke lalik phai biang sha shiliang duriau hadien ka khatsan tarik unai lar khat khandai spa south nyau na ke East Pakistan sha Bangladesh bat na Assam shaga Meghalaya ki kon ki hajar jong ka hima ki la dei ban ya lengba ya ki shibon ki jungdo nong bat ki jingyo nong ru kumjo ha ka bai dei bat ke jingde ye ka nika kot na ka liang unong tho uba Daniel lengdo langrin muktia jong ka Supreme Court ulai tho baya ka nika kot la de ban bo ha ki online ka ta ha Amazon bat ha Flipkart ia ka jingalang la panya dau usoda ka shnong rangkhian uba hands free walang balayo ia ka jingkran ai khublei na uba wood slide sangriang ulengdo jong ka himalang rin kerpang kabab pat jujie kabab bampat julong menu kadai ka program ha kabangin sayo ban pelat ya ka wei ka kot kabala ai kerteng ka jingstang jong ka himalang rin hadu ka por jong isim nang te sings im yong lasisha pumki khun jong ka hima ni don hapdeng ka jingleng a ka jing pisa ban tip ya ka jingstang jong ka hima ki babun napdeng jong ngi shu tharai ngi shu mudur hanrei ya ka stang bat ya ka jingkut jong ka hima ngim tep ten rei misngau don bok baha kani ka por ni don ban pelat ya kani ka got ka bangila ai kerteng kumtu kumangala pensngau le se kani harap shibun yangi kom ki khon ki hajar ki longsong song thau lane wat ya ki wei pat ki hima hapo jong kani ka jylla ka ba it ka jongi nitip baya ka jing stang kumno la stang ya ka hima jongi kumno la penlong ya ka tinginget skam bahang ni idon kini ki rengba kiba hadin jonga idon hang ni isim iban sayo ban pelat pat ba ya kani ka kot bat hadin bangilayo ban pelat pat ba
nganget bangin sayo ban pulih ya ki ai baru ki sembok berkat lani kino ki jing temu lani kino ki benta ki bangi don ha kan ka kot kala ya rap sipun na ka benta jongi ngala bodong ba kam dei ka besuk kam dei ka ba tat ba pin yo ban pendep ya kan ka por ya kan ka kot pila sio ya ka dor ka barem pila ya lang ba ki miet ki yong bat ki nanti ba khoru khoram ngamla bon mudur ba hapadang ipor i balengkot pipun yang atang kat tu kat ni nganong kop no tang kat tu ni tayo shua jong disembar arjar ar puai ten rei menta tang kat no dingidang jam tang nyaus ni jong neus nam tumai arjar puar jong benar benekong ngelayo ban pelat jak ni kokot te kalong ka ba snow ban ai buram ya pi kerpang namar ba kajing pelut por jong pi bat kajing IT ka jong pi na utak ni ka hima jongi pilong uwei na kibrio gi ba wan ra lem ya kajing shai jong hima lang ren banbu renti bat banbu baik ban kanlong kajing sak kan mau na utak ki pateng ki panwan ki babun na ki scholars kinong wat benia jong ka nihu hilawan ban tho ban wat benia ha ka bai de ba ka ketin Agwedi bat ka rukum im jongi kinong langrin andrei 4 don 4 ki banda le ka rukum ka bajanai ba kan don ka jingya sothu lang da ka hima borok awai kamdei ka kumangong ne kamdei ka basuk kamdei ka batat kini ka kot kalong ka koridor ba nang da ka hima langrin jongi lada pin puli lesi katno nangi ki bala ban sothu ba kalong ka koridor ya ka tangam la ban batai andrei ngasu ong ba nak benta kum kani ka por ka ba ka jinglong ka jingman ha ka hima ka jongi kani ka kot kalalong ka koridor ba nginum la ban yo ha ka por ka jongi nginum la ban le ha ka por ka jongi barla dangi la ban le ru nganong ba ngin hap siu ka dor barem lo ka taru la dang le manga kanum long ka ba khoj namar ka don ka jingya per ha ki wi ki liang uba persya kanong ba ka dei ka jingle siliang lani ka jingle bum hok jingle bum dei ndei monta ibad daniel im dei na himalang rin im dan benta no im krisyan ya no im tip ye ya kata ka jing ya kini sim ka jing kini menteri lengdo ka jongi ndei iwat ban wat tang ya ka jing sisa bat kani ngong biak sa sisien ba kalong ka ka ba koridor na marba manti benya ya kini ngimpat don gibri ba biang na po malajong nyempat don gibriu kibala ban le kani ti ublai nagabta ka jingsuk ka jong unang ya ayu ai pi kamet ka bokoj bakhya ba daniel unang kerkhu ya pi ba pin kiu shaprang haki kerdan bofer bat pinang ya long ka jing kerkhu nagabta ka jaj ban riu nagabta ka yeng kesem nagabta ki para samla ki khun samla jong kari ka jongi hakaba larang ipet menta bun ngidu jengkermen ngipet ya kejinglong ki khun samla hakari ka jongi hakabla sya elam bakala la sya telep no hakijing subha jang ka perthai ki khun ki hajar jong ka hima langren pai ka sinong ka internet mas ngau ban ai khuble yapi ki ka dau ba balai ba ga tho ya ka kot ka dei ka wei ba ngala yaj leng bai kan ka jaka ko malai sen sausen ngai internet pa ba nga sai tho barabor ki poetry mo hakine no ka jaka ba nga poi te ki don ke ba ngai ki deng ki sech mo ki wa ki kata hai ka man sem jonga te de kata ngai i ba kalongkum ka sora mo kan ka jaka Wala pipet ki lom ni ki deng ki sech ngai kumba kadai ko ka sinong jong history ki bakraw bat ka bang pe chak jing tho umpada don la hang no ro de kata ngasa persyang ban perkhat ngaban tho sipang kan ka jaka watang amde tra jaka mo kan ka jaka anrei ngadon kam pade kumkhun khasi mo ngaban pen ba ke jing tho ke ban biang amarada kinong wei na shabar ki bomle na ke pen reu jongi
dari kibun kijing tho ki bakla ya no ka jaka ban bu kem correction lan ke hadin no ka chitom palap tadi kata ngasim ya kan ka banta kum ban tho te balai ngas kan mau ban tho ya kan ka kot kan ka wi ka kot ka bang tho ki bakin pelai la sai ka kong spirit long dok lang ren mo bakin pelai la sai chelong te kadon ka connection bat kan ka himaro yopun ki ru krau gron ha kan ka jaka noro ki seem ba mansua noro ka ba sipau tele ki seem ha kan ka hima but ki babun ki ong ba ka hima lang ren kam don ni te ki seem ki ba krau ndai ka jingwat bni ka jonga ki don kumu sim sondar sing sim uto pada yakun yagi pareng ha ka por jong hari English dei way na ki nung tre jong ka sarkar pareng ha bor sora te ki don ro kum ka sim kan thei ga ba ning kong hang ne tang ba namar ka jing ya fer jing mot ber ki pareng ka to ka por ba pin sa pe chi bedai mano ber ka don ha ka kot himalang rin kam dei ka ba rit pilabat ong no ka don ro kum kata ka yo ka ta yo rilang tinggal wat beni ba bon ke baki beru ki ya kran charum sanang lara phipe che kan ka jing tho ka khlilut ki reports jong ki parang na Delhi ka khlilut ki kot ki jing ki treaties ki don ki engagements ki reports jong ki parang te nang ta sa don sa ki nong tho ki ba krau kum jong Dr. Hamiwell dei we na ki member juga British Empire mansua Dr. Hamdad Bare te nang ta saki jongki we ki nong tho te de kata ngalap sa ki rurang ba ki don ha ka hima ki dang im lawat beni hang to pada ngalap ka dei sisa ka we na ki jaka ki ba ka hima ka ba ka don ka history de se babon ki ba pule la da pule ha ka kot kamde ka jing ya sha yano dengan sim hakata ka history baka de ka jing shisha Jika cung ila poisya ka bukut jang ka thuk khubor sa sisen pat kublai shibon ya phi baro tan hadu bengini syambyang kublai shibon